ngaku mu Emily jongka 6 Clarion constituency badha ke juga por ku minister jongka state ngashim ke nigalat ban ai kublei Christmas besuk kemeni pilang baro ki nong shong jongka 6 Clarion constituency bat kumju jongka jelai baro ke wei nasi kubene ban ong ba hakani ke Christmas ba baro plin jongi ngila don kata kecing kwa dik ban poi yakni ke por khnang ban celebrate ke Christmas bat ki bahing hasem khamtam ki perlok ki bai don shabar na kani ke jela jongi bat jengai na ki yin ki sem joki na banta ban lekwat ya ki kam ki baper ban pendap ki jindut kam joki yin sem nangi skem bakani ke Christmas kan one lam ya ki to ki perlok badon sha jengai shaki yin ki sem joki ban don lang bat ki bahing hasem ban celebrate ke Christmas bat ki jingsil jonga ka wei badon kam ha kau nam mentoy yang ni ban decorate ya ki yin ki sem jongi leni ban don kita ki tiar kita leni ni ya khawai dawai lada kam sem jongi kam long ka bukhoi lada ngimla ban map kliang khamtam ya ki perlok ki bangi la le bakla leni ki perlok ki bala le bakla persha ini hari ke ibron kam bangi ni map kliang iwe bat persang ban celebrate kum bangi kwa kumba hikai yang ni kum krisan ba ni day ban map kliang iwe ngangi scam ba hagani ki Christmas ru ni map kliang ya ki perlok ki ba le bakla ba ngin pan map ru na ki perlok khamtam na kliang jonga ngamla ban len kene gede ke second tem jonga ba ngayok ban long ku MLA da ki i jong ki pai ba hanrai ha por election yo le se nga kum bakla kino ki ba na kum pensilsi ki perlok ngashim kene kelat ngapan map di pilang baro to sing bahama pi ki duna na leng jonga bat tongin ya trelang nak menta ke bahag me joka jelahi baro ko we session nga ai kublei Christmas busuk bakmeni pilang baro bat kumcu advance new year kublei shibon